i Bah Pup un mih bujli ha ka jaka jong i. Phi mynjur ne em? Ka nongrim kaba ar ka long ba ka party UDP, ka party seng riewlum, kaba dei ka party trai ri, kaba tip ïa ka eh ka khia ka shan ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hashwa jong ka general election, lada phin phai dien ïa ka manifesto lane ki mat treikam jong ka party UDP, ka la don ka jingkren shaphang ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra, dei ne em? Ban trei shitom na ka bynta kumno ban pynbeit ïa u pud u sam hapdeng ki artylli ki jylla, hapdeng ki jylla Meghalaya bad ka Assam. Na ka bynta ban bud dien ba ki khun samla ki jong ngi kin lah ban ïoh kam ïoh jam, khamtam ha kaba dei bad ka reservation policy, ne ka roster system kaba ngi ngi don. Bad na ka bynta ban bud dien na ka bynta kiwei kiwei ki mat kiba eh kiba jong ka khia ka shan jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kata, kum ki paidbah nga sngewbha ban kyntu ïa phi ba phin ai ka jingkyrshan ïa u Bah Pup ha ka party UDP, kaba don ka nongrim, kaba dei ruh ka party trai ri kaban ïalam na ka bynta ki paidbah jong kane ka ri Khasi Jaiñtia bad ka Ri Lum Garo kaba ïeit ka jong ngi. Ha ka election kaba la dep, ha ka general election kaba la long ha ka 27 tarik jong u Rymphang ha kane ka snem hi 2023, ka party ka jong ngi la pynïeng 45 ngut ki candidate. Hynrei ki paidbah ki pynjop 11 ngut. 11 ngut ngi jop. Ka dang duna. Ka jingkhmih lynti ka long ban ïoh la kumno kumno, 18, 20, 22. Hynrei ngi hap ban pdiang ïa ka rai jong u paidbah, ngim lah ban leh ei. Hynrei ngim artatien ban ong ba ki 11 ngut kin sa kylla 12 hadien ka 13 tarik, phi mynjur ne em? Namar kata kum ki paidbah wat nym klet. Ki nongrim ban nga kwah ban ai phi tang kawei ka nuksa kaba phi kum ki paidbah phin sngewthuh biang biang ba balei ba phi hap ban kyrshan ïa ka party UDP. Tang kawei ka nuksa namar ka por kam shah. Ka nuksa ka long ba ka jingbud dien jong ka party UDP kaba don ha ka manifesto ka long na ka bynta ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra. Ban pynsuk na ka bynta ki khun ki ksiew ki jong phi lashai lashisngi ha ka ïoh kam ka ïoh jam bad kumta ter ter. Kane ka dei kawei na ki mat kiba na ka liang jong ngi ki MLA jong ka UDP ngi la ju pyrshang ban rah ha kine ki por kiba la dep bad ha ki sienjam kiba ha ki por kiban wan ha ïing dorbar thawaiñ ban rah ïa kine ki mat ki jura. Ngin dang ïakren shuh shuh ban pynthikna ba ka ktien Khasi ka dei ban rung. Ha ka 27 tarik jong u November ha ka snem 2018, kum ka ïing dorbar thawaiñ la dep ban pass ïa ka resolution. Hynrei dang donkam ban bud dien sha Delhi na ka por sha ka por ban pynthikna ba kane ka mat ka dei ban urlong na ka bynta ka jingmyntoi jong ki khun Khasi Khara ki jong ngi. Namar ba ngan ong ïa phi ba lada ka ktien Khasi kan rung ha ka khyrnit kaba phra, ki khun ki ksiew ki jong phi lashai lashisngi kin thoh exam ha ka ktien lajong. Mynta kiba bun ki exam. Ngi leit thoh exam ha DSC, ngi thoh exam MPSC, ngi leit thoh exam kham pulit, ngi leit thoh exam hangno hangno. Ngi hap thoh ha ka ktien phareng, dei ne ki samla kiba don hangne? Kiba bun ki exam ngi hap thoh ha ka ktien phareng. Te lada ka ktien Khasi kan rung ha ka khyrnit kaba phra, ngin ïoh ban thoh ha ka ktien lajong. Ka mut ba ki khun ki ksiew jong ngi ki la lah ban ïa compete. Hapoh assembly ïing dorbar thawaiñ ruh ngi ruh la ïa ïoh ban kren da ka ktien Khasi. Ba kane ka dei kawei na ki mat kiba ha khmat ba ngin bud dien. U Bah Pup lada phi phin pynjop, un ïatrei ryngkat ryngkat bad ngi ban ïasaid na ka bynta kine ki mat kiba kongsan jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kane ka dei ka mat kaba ha khmat nalor kiwei kiwei kiba dei bad ka jingpynbeit pud pynbeit sam, ka lad ïoh kam ïoh jam, ka jingpynïoh ïa ka inner line permit bad kiwei kiwei ki mat kiba dang sahkut hapoh kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Namar kata ngi kwah ba kum ki nongshong shnong kiba ïeit phin sngewbha ban kynmaw ka jingkyrpad ka jong ngi da kaba sngewrit ïa phi kum ki nongshong shnong kiba lah ban sngap ïa kane ka tyndong jingsawa ka long ba wat nym bakla ha ka 10 tarik ba phin mih ryntih ha ki polling station ki jong phi. Wat nym bakla. Namar ba ki don shibun ki jingpynthame. Ki myrsiang ki don shibun kiba lah ban wan na kyrpung ïing, na khrum ïing, na khmat, nadien ym nang ban batai. Shiteng miet ruh ki bun bha ho ki myrsiang mynta ki ban wan. Te hap ban da husiar. Pynap da katu ka runar ba ïoh ngat hangtu. Mo, hap pynap beit. Juh ka mynsiem kan don hangne, la ka dei ha Dingïei area, La ka dei sha Wahlang, dei sha Wei Lyngkut, sha Lyngkhoi, sha Rangshken, sha Sohiong, ngi kwah ba ki nongkyrshan barim jong ka UDP kiba don wan Nongphet, ïai leh beit. Bad kiwei kiwei ki nongkyrshan kiba la ju kyrshan ïa i Mahadon na ka snem 2018, wan ym ïehnoh ïa i Bah Pum. Wan lang ban ïa pyrshang lang ban ïa tylli ba i lah ban poi sha u thong jong. Ngi kyntu ïa ki unit, ngi kyntu ïa ki group, ngi kyntu ïa ki seng bapher bapher ba phin sngewbha ban ai ka jingkyrshan na ka bynta jong i Bah Pum. Ka lah ban don ka jingïapher jingmut hangne hangtai. Wat ym peit, wat ym wanrah ïa i jingsngew ba ha ïing ba ha sem. Wat ym wanrah ïa ki daw ha ka kur ha ka jait. Wat ym wanrah ïa ki daw shnong daw thaw. Dei peit peit ïa u Bah Pum u candidate. Ka burom jong i Mahadon ba dei ban ïeng ka burom ka jong i ban jop ha kane ka kynti na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah nongshong shnong. Ngi kyntu ha ki shnong nalor ki unit kiba ngi ki don, lehse ki don kiwei kiwei ki group ki seng. To ngin ïa tylli ban pynjop ïa ngi kyntu ruh ïa ki seng bhalang, ki seng niam bapher bapher kiba don. Ka UDP ka dei ka party kaba ai ka jingshakri kaba kyllum lang khlem da ñiew shiliang khmat ïano ïano ruh. La ki dei ki balang kiba pher kiba pher, la ki dei kiba la long Khristan, la ki dei ki bym pat long Khristan, ki ba long niam tynrai, la ki dei ha kino kino ki bynta ruh. Dei ka UDP ka dei ka party kaba ai ka jingshakri kaba ryntih ïa baroh da ka jingïeit bad ka jingïatylli. Ngi sngewbha ban kyntu sa shisien ïa ki nongshong shnong kiba ïeit ba phin sngewbha ban ïatylli, ban ym ïapait, ban ym ïapra. Ai ka burom sha i Bah Hedon, iba peit na jrong mynta ban kyrkhu ïa u pyrsa trai jong i u Bah Pum ba in poi sha u thong jong ka jingjop ha ka 13 tarik da ka jingkmen ba ngi na ka 11 ngin poi sha ka 12 na ka bynta ban pynthikna ba ki mat kiba bun kiba dang sahteng ba ngin dang lah ban kit ha kine ki tyrpeng kiba tlot kiba ngi ngi don. Kynmaw lem ha ka jingduwai ka jong phi ha kino kino ki jingngeit kiba phi phi don kam pher. Kynmaw lem ka jingduwai na ka bynta u Bah Pum, na ka bynta i kurim jong i, na ka bynta ki kmie ki kpa, na ka bynta ki nongtrei hapoh ka unit, na ka bynta ki nongkyrshan baroh ba ngin ïoh ïa ka election kaba khuid kaba suba, ba ngin ïoh ïa ka election kaban kyrshan da ka hok, ba ka hok kan ïeng na ka bynta ban shakri ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew. Khublei shi hajar nguh na ka bynta jong phi. Khublei shibun.